ka Maulain Youth Sport Club kan penlong ya ka Lumpung Football ka balatip kum ka 5th Maulain Open to All Knockout Football Tournament Ar-Hajar Ar-Paulai ka banlong hamadan yele kai jong ka snong Maulain Maukhan ka kunhun la adu hakate ka Lumpung Football kan yok khori ka song pisa ka basilak tengka rengkat ka trofi bat ka bawan baar kan yok khori ka song pisa ka basanpo hajar tengka rengkat ka trofi kindon rupat bat kiwei de ki khusnam kum ka best player, best scorer, bat ka best goalkeeper. Ka tarik bakhadu ban penrung kerteng lani submit iki form. Kan long haka nyaw tarik ubanay leber Ar-Hajar Ar-Paulai. Nagabenta ki jingtip bakhambnia pila aban phone hakite ki number ki balabu ha screen. Toh ningkong penitho iladi bang ade orang buat senong jangka senong sekundur. Bat apa kani ki senong idon aduk samut ki orang buat senong. Bat kani ke MYC kahap apa ka senong Maulain Maukhan kahap pangah ka jingpet jong ki samut ki orang buat senong. Te ngai ku play ya ka MYC belala ban organize ya kani ka tournament. Te kumta he na kaliang jonga kum orang buat senong bar rengkat bat ka MYC Maulain Youth Sport Club ki bam simdon kat ang ni dari sekretari don kat lang ni bat ngi te kumta na kaliang gejongi jong ka Maulain Youth Sport Club ngi wer ya piki club simet ki club senong bi ba kinewan simbenta ani ka dingi lekai tournament gejongi bala peniat da ka Maulain Youth Sport Club te kumta nga kerpat ya borok ki tim club ki bakwa bane simbenta te kin wan bat kidon ki nomor phone ki bala tu pok ki invitation makila ban phone ya gitu ki nomor phone bat kelas diet ke ba ngibo e kani ka tournament ban sim ki bayrung ke long adu nyau tarik u banai balai Ar-Hajar Ar-Paulai te nga kumu sekretari te jing don kalang jong i rambas nong jong ka snong sekundur te nga mut ban pen bana ba ka prize ke long kumni winner kadai silak la winner kadai silak plus trophy nata deka runners up kadai sanpo hajar plus trophy tik individual prize ngidan ka best player ngidan top scorer bat ka best goalkeeper tenang tade ka buy entry fees kadai 1,000 bat kene ka referee fees kadai 1,000 game fees man ka game te tang kini kublis buat